Kublai PWPWA syakanik aman faithful and true channel but akan dikasih sisiin ke Bible Study Series number arpusah. Haka kelas ke baladep ngilai UI ya akan dikawai ngilai penkut dakane ke ka jingkular dan ke bainong balakular. Bar ngilai kata ke bainong balakular kedai banyak jing start, banyak jing tip. Ublay, utip, ya kata kajing sisa, kaba hakasengi, papi bam, ya to usok, iki kemat, en sapen pet, pat pinsa kelalong kum kiblay. Batip ya kapabha, bat kabas new. Ketika ni kedai kaba, ni sangat hari ni ke kelas kebaladep. Hari mata ke sengipat, ngin ya pej sa ya kababut. Bat ke jingkeli, yangi kedai kane. Hato ublay, ukwa ban kanglat ya ubriu. Na ke jing mat, ya ke jing sempang, bat ke jing tip. Ke jing ya ubriu, ha kaba pediang, ya kata ke jaj jing tip. Kaba ka jingbom ko ngu ha ka babam ya une uso ka ai ha ka jing sisa wadam bat ka im kidon ya ka jing tip syapang ka ai ka babha namar ublay ula bishar ya ki ai baro ha ka jing tau ba kilong ki babha kumta kamdei ka jing tip ka banyarap yak ban bam ya ka jing im ban im ya ka jing im kababha kaba syukor ya kentei ngau sisin ha ka jing sisa u adam pat ka im kidon ya ka jing tip syapang ka ai ka babha namaru blay ula bishar ya ki ai baro ha ka jing tau bakilong ki babha kumta kamdei ka jing tip kaban yarap ban im ya ka jing im ka babha kaba syukor ya kentei kamdei ka jing tip ban yarap ban im ya ka jing im ka babha kaba syukor ya ka kentei henrei ke ai ka bau soitan ulat truwa bat kaba kasem baka itnat kalong kabor kabawan na ka jing tip kabala ban pendon kam na ka penta ka pasniu ne kababha ti kumno usoitan ola syukor ya ka im repeat ya kitab Genesis kalong kabar khat san hadu khat nyau but ka Genesis lai iwe hadu undriu mentaka singin ya pet ya kine kita kat kilenang kita kat jangka kitab Genesis kat san hadu kat nyau abi pule kine ngin ya pule ngilai pule kini kising padap ngi pule biang utrai ublay la sim ya ubreu bat ulabu ya u haka keper eden ban rep yaka bat ban sumar yaka te ublay utrai ublay ula hukum ya ubreu uong pila ban bam kat bamon na uding barok badon haka keper henry na uding ka jingtip ya kapabha bat ka basniu pimdei ban bam na ba haka takasngi bapin bam na u pin sayap bat nakalong lai kot iwe hadun riu te upsen ula long ubasyanti na kimrat baro ubasyanti tam na kimrat baro kiba utrai ublei ula tau ula ong haka kentei sya ublei ong pimdei ban bam na uno uding haka kper kata ka kentei kala jubab ya upsen ngila ban bam ya so jeng kiding kiba haka kper Henry ublay ulaong
Pim day ban bam ya usok jong uding ubadan hapdeng ka keper. Pim day wat ban kata ya yo piyam. Hari usen ula pai ktien haka kentei. Pin am yam. Na ba ublei utip barada pi bam ya en sa pen pet ya ki kmat jong pi. Bat pin sa long kumu blei. Hang ta pin sa tip ya ka babha bat ka basniu. Kumta kata kentei kala yui. Ba tau ding ulong upapaha ban bam. Ba upen sengubha ya ki kmat. Bat ubala ban pen start. Kumta kala kej ya usok jong bat kala bam. Kala airu kendiat ya utengah jong ka. Bat uru ula bam. Jadi, hang ning I kumno unu usoi tan ula pen shoy. Nongkonge ula pen kela bakla ya kaketien ublei. Da kajing ya lam bakla. Ublei ula ong haka im baru Adam. Balada ki bam ya usok na uding ubala mana ubala adong kin sayap. Genesis R khatnyo kin sayap. Naba hakata kasi ba pin bam na pin sayap. Henry usoitan ula ong hakaim bakin om yap. Blei uang pin sayap. Usoitan upat ula ong hakaim Genesis lai dekat saw pin om yap ula ong. Hadin kata ula pen kela ya kajinga day ke babah jongki bat ublei. Da ke pen long ya ublei kum ubom sebun bat ubom sumar. Da ke ong ba udang kanglat ya ki ban tip ya ke basniu bat ke babah kenang banom penlong ya ki kum ki blei. Kita borok ki day ki jinga lampaklah. Ki hukum ublei kilong nakabanta ke jing bah jongki. Om tang ba ke jing yaj laj ya ka hukum ublei hakaba bam ya usok na uding ubala mana kawan ra ya ke jing yap kamet. Henry kawan ra ru ya ke jing yap mensim. Hakaba kila sya pen ya klat. Na ke jing ya sno na ke jing ya long sibenta badu blei. Ke Genesis lain riu. Ke ong kumne kumta katakan thei kala yui ba utau ding ulong babha ban bam ba upen su bahaya ki khmat ba ubala ban pen start. Kumta kala khet ya usok jung bat kala bam. Kala airu kendiat ya tengah jongka bat uru ula bam. Tinglai iya ketu mene. Teke ke jing yale persyak ke banikong jengka kentei. Hakaba kayu ba uding ulang ubabah. Kata ka jing yale persyak. Haduk kene ke benta haka jing tu kana tang ublei ubayo Bat ubah bisyar ya ki haka jing tau ba kilong ki babah. Mentama no bayu ipat sama no pat bayu ka kentei lai ba uding ulang ubabha. Ublei uladep ban bisyar ya usok jong une uding kum ubomba na kabantai jong ki. Ngi haka Genesis arkhat nyo. Lui hang tu han reina uding kajing tip ya ka babha bat ka basniu pim day ban bam. Na ba hakata ka sngi ba pin bam na pin sayap. Te nak nak daw ublei ulak hangla deki ba pi ba la ki ba mi tu usok kin sayap. Te ka tu dis pangka im. Kala yui pulong papa. Te nang ta ya ka ba tang ublei uyoi pat bisyar ya ki ka jing tau ba kilong ba ba. Pat ublei uladep ban bisyar ya usok jong ne uding kum ubom baha na kabantai jongki. Di kum nopat syapang Adam. Ke ka jubab jong Pat ke ke badai ban long ka jubab jong
Sesin sengap bah. Kumno pat sepang u Adam. Ke ke jubab jong u. Pat ke badai ban long ke jubab jong u. Ke ba ulale u Adam. Ulayeng hajan jongka Henry usngap jar. Ulayeng hajan jongka Henry ulas ngap jar. Ngi ha ka Genesis lai ndriu. Usyam lai u Adam hang tu. Usngap jar. Long jar jar. Hang tu ngi Kalau ai kendiat kalau ai ru kendiat ya utengah jongka pat uru ulabam. Uklem lai ri uru ulabam kemut uru ulai simentalang. Uru hang ni syam la kongu ya ki hukum jingate jutang ki ba ublei ula ai ha Genesis R khatsan utrai ublei ula syam ya ubreu pad ula boi ya per Eden ban rep ya ka ban sumar ya ka ban sumar ban yada re syam sumar syam yada kaktin sumar kasih kai serim bat kaktin Hebrew samar kaktin Hebrew samar ban trei samar ban trei ban sumar ban yada bat yada hang tu kemut katu dan ku kaktin abad de ban sumar ban yada ban syakri ban trei ya kakper kum kajaka kentang kebakhuj ha kajing kongo ya kamon kajuble kini kijing ate jutang ki kentubru ya kijing yada ya katanga jong rep ya ka bat sumar ya ka keper hang ne de ha keper kemut don lang katanga jong uru kadai ka benta jong ban sumar ya ka tekene kijing ate jutang ka jong blei ubreu Henry hakajaka banyada ban ker tawiar ya katanga jongu kemut banyada ban sumar uadam ulabud yaka hakapop jingale persya ya kamon jong blei hakajing im jongki hakajaka bu adam un ker unda tawiar ya ka kanang bakan omle bom ko ya ublei re mau ula but lang yaka im banyale po persya yaka mon jong blei hakajing im jongki kapop barok kadai kajing le persya yaka mon ka jong blei hakajing im jongi kumang siam hakajing hikai jong barang Catechism of the Catholic Church CCC R spak khatsan CCC R spak khatsan nang ta lai spak khandai punyau adu lai spak khandai pupra singan page kene ke way R spak khatsan ngadon kene ka CCC badnga hang ne tingine pule na kaneru ko ongkum no kene ka R spak khatsan. The sum of your word is truth, and every one of your righteous ordinances endures forever. Kata kadai na kasam shispa khatsan. Shispa khat khandai, dekat shispa andrupo. Nangta. God is truth itself, whose words cannot deceive. This is why one cannot abandon oneself in full trust to the truth and the faithfulness of his word in all things. The beginning of sin and of man's fall was due to a lie of the tempter who induced doubt of God's word, kindness, and faithfulness. Tu blei ulong kajing si shahi, ya kiba kiktin ki jong u omla ban thok ban syukor. De nakane ba balai ba ubreu ula
ban IT purai yalade ta ka jing shania ya ka ne ka jing shisha par ka jing ai ne jong ka ktin ka jong u ko jong u blei hak ek baro ka jing sedang jong ka pop bar ka jing hap no ka jong breu kalalong namar jong ka jing syukor jong unong pensyoi uba lab sut haki ya ka jing artatin ya ka ktin ka jong blei ka jing sebun ka jong u pada ka jing yai ne ka jong blei ti kane ti pila pun pulih dalade ya ki wipat ki paragraf jong kane Catechism of the Catholic Church kata paragraf lai spa kane punyo bat kane pupra sau spa lai puwei bat siajar prospa sanpo ya kapop shimet jong wadam lakot kapop tenrai kebas lasdang original sin but kapop kabala penpoi syaki kun kikti jong u lai no tang ya ka Maria the suti but yu Jesus Christ te kabom dei kapop shimet handrei kapop bela ai pateng ya kapop ya ke badon ha ka Maria bat ujisu kamde kapop shimet jungki hande kiri ke basu pateng it is a transmitted sin telakot kapop tenrai kepala yo original sin de light no yaki tiki we bar akai light no ya ka Maria bat ujisu tingi bar akai ni yo ya kane ka transmitted sin amde ka pop ke ba ngi kade ke ba ngi la yo pateng ke ba ngi le hi re kade ke ba la yo nakadau ka pop jong Adam yang ka transmitted sin original sin ke ba ka pop ka la poi ta ka jing kai ki khun ki ti pateng la pateng te ke bam yo pateng ya ka pop ba light na ka pop tenrai ditang ujisu pat ka Maria ni au ni kong ka Maria ba ujisu na marba ujisu la wan long do long ba jong ka Maria te suti te light no maki arngot te kiwe bar khaj ngi hap hakane ka pop tenrai dispangkane ru pila bon pe na ka Catechism of the Catholic Church South Park khandai po hadu South Park khandai pulai nata sepang ujisu i kasiti bani kong Yohanes long ka balai dekat san Hebrew long ka basau dekat katsan te sepang ujisu ka nomor Catechism of the Catholic Church nomor ruspa khat ar ngan pule kenen ruspa khat ar bari sepang ujisu ka ong kumne mo sepang ujisu ngan pule tang ke banta bari sepang ke stream bat kane like ours, his human nature is destined for eternal life. But unlike ours, it is perfectly exempt from sin, the cause of death. Te kum kamet, kemut kene dispang kamet. Kum kamet ke jongi ka jinglong breu ke jong Jisu kadai nakabanta ke jing imbom jukut. Rek kabaya per na kajongi kataka jinglong breu ke jongu it is perfectly exempt from sin. Buat ka jing janai jongu ulong ubalait nakapop. Ubalait nakapop. That is pangu Jisu. Di khot Bible ngala ong mentan pangu Jisu ngade siti benikong jong Yohanes kabahabangan pule ya kane siti benikong Yohanes long kabalai pat ke dekat ke pesan. Stephen Kong Yohanes nong balai dekat san pitip bau Chris ulapau ban weng no yaki pop but hau om don pop hau om don pop Stephen Kong Yohanes lai dekat san kapop ke jong Adam kalakta ya ukun benri barok
Da ka ba khang no ya ka jing im ba kan jablay. Lene supernatural life. Ya ka ba ki day ban yo nadu ka por ba khai ya ki. Kemudian nadu ba khai yang ngi di bandon ya kan ka supernatural life ngin don ya kan jen lada u adam shibla laptop. Nabar ba ula laptop. Kan ka pop jung kelak ta ya kun benri barok. Bat ngim yo syu ya kan ka jing im ba kan jablay. Keba ngide ban yo nadu ka por ba khai yang ngi. Lada om day na ka jing hapno jong une u adam. Tina ka jing a day bat ka jing a di ngin ne bet klem yap. Ka wei na ka jing mi jong ka pop tan rai ka day ka jing yo pateng ya ka jing long ban le pop ya ka ba paring ikot concupiscence ya ka ba u Yohanes apostol u khot ka jing kwa brai ka jing brai ka jing mut jong ka concupiscence la ne ka jing brai kala ban mut kano ka jing kwa ka pa jur hau breu Henry ha ka jing hikai kristan la ai ya ka jing mut ka pa kerpang ka jing ya jong ka jing kwa ka ba mar khong pong na ka jing atrelang jong ka jing mut jing start jong breu u apostol Paul ukdeu ya kane kum ka jing le jong ka do persya ya ka mensim kumang iya ka siti jong usya kinong Galatia kajing brai kami na kajing bom ko ngu jong ka pop baningkong. Kajing brai kami na kajing bom ko ngu jong ka pop ka baningkong. Kapan kulmar ya kibor jingale jingmut pat kajing long briu. Pat wadla kam day hi ka pop halade kajing brai kajing don ni kajing kwa brai dala day hi kam day ka pop. Henry kapan seluruh ya briu ban laptop ngan simekene ke jing hikai na ka paragraf ke ba arhajar sanspa khatsan arhajar sanspa khatsan Catechism of the Catholic Church arhajar sanspa khatsan kene ke jing batai sepang ka hukum ke ba khandai Etymologically, concupiscence can refer to any intense form of human desire. Christian theology has given it a particular meaning, the movement of the sensitive appetite contrary to the operation of the human reason. The Apostle St. Paul identifies it with the rebellion of the flesh against the spirit. Galatia kalong kepesan kat kandriu kat nyau but arpusau. Concupiscence stems from the disobedience of the first sin. It unsettles man's moral faculties and without being in itself an offense, inclines man to commit sins. Ya kabarsim na Genesis nong keberlai kat kadway. Tena kapanta ke jing hikai jong uni apostol Paul sepang kedok persya ke mensim sapule kumang ong mentan siti segi Galatia dekat san lenong san dekat kandri hadu ar pusau bekas siti sagi nong Ephesus nong ke ar dekat iwe adu lai pada tasapit du ya keniga dulir jongka Council of Trent ka sakramen baptisma ka penduk no ya ka pop tenrai Henry ka kadba kamet kampat kup ya ka jing bom yam kumba kalong mensua shua ka jing hapno jong breu ka pop kadang la manwan pai biang hakamet ka bayap ka ikata nilai yo baptisma ka site no ya ki pop jongi Henry kadba ngimpat kup ya kato ka jing bom yap. Kadba ngimpat kup ya ka jing bom yap. Immortality. Kadba ngimpat kup ya ka jing bom yap. Kebalong mensua ka jing hap na jong Adam pat ka im ka pop.
Lani nak jing ai. Kapop kadang la berwan pai biang hakamet kabayap. Dikatakan kamde ke jing batai jonga ngisim nak jing hikai jong Paulus apostol hi. Ina page city benikong siki korin kalong kabakat san. Ina page kalong kabakat san dukat san pusau. Karsan san pusau ngan pule nak bantai jong pi kipas ngap yenga. Anda kamet baput kan sim ya ka jing bomput bat kane ka ban yam ya ka jing bom yam hangta en sa pendep ya ka jing ong ka jing tho ya ka jing yap langui no khot ha ka jing job jikungta te anda kamet ka baput kan sim ya ka jing bomput te ya ka jing yap langui no ha ka jing job te anda ngila sim ya kata ka jing bomput ane ka jing bom yap om don pop shu ha kata kapor. Ngina pe sa kene ka we ka siti sa kinong rom kalong kapan riu. Siti sa kinong rom kalong kapan riu dukot kat ar. Ini pule ya kaneru dukot kat ar. Wong watsya namar kata baka pop kan sensar ya kamet ban yap jong pi. Ka pop kan sensar ya kamet ban yap jong pi. But bahkan pen ko ngu ia pi hari jeng kuat brai. Di mana pen ko ngu ingi hari jeng kuat brai, ka pop kan pen ko ngu ingi hari jeng kuat brai. Di pilaban pedu ia jeng kai, the Catechism of the Catholic Church, sa note down, sa post ke video la rapi melabi osngau. Catechism of the Catholic Church, nomor saus pak san, kandai spa inya pupra, hadu kandai spa prapau, sejar ar spa andru pusau, ar hajar san spa arpau. Ubriu ubalasya penbaptis linu balayo baptisma. Udai banyale persya ya kajing seniu. Langba kamon kababha, kajing laidlut, kajing sngorit, pat kajing IT lut, kajing penyaj jung blay. Na Catechism of the Catholic Church arajar san spa san pusau. Takabay yo bor na omen simba kuit. Bada kajing syakot dakat tengah jung Kris kabumut kabalang. Ban penyahap ialade bat kadur jung Yesus Kris. Bat ban im hakajing ya teli kebajanai bat ka Trinity bakuit. Di kumno ngilak ban lek kata. Kum ban ko ungu ban im ya kabau Yesus lahi kai halal ulum. Bangi Shem gospel ke Matius mo. Gospel ke Matius nong kepesan. Kalau kepesan kau kepera jong Matius ke ong kumno ba suk kiba pide ban long kiba janai kumo kupa beneng jong pi ulong ba janai ban long kiba janai mor kupa beneng ulong ba janai nang ta kalau nong kebakat kendai long bakat kendai kadekot ke ba arpuwei wong kumno Jisu tetapi ku aban long bajanai ke badde barok kat bapidon bad aya kapisa ki baduk bapinyo ke spa habeneng nang ta ale tubut janga di hang niru kedon kejing batai na Catechism of the Catholic Church nomor arjar san spa san pukandai pat arjar san spa ndrupo. Yohanes apostol wa tho sekiriunge chapang kejing pensoi jeng kepertei bat babalai ki Kristan kidei ban yaine ban job yaki. Kejing selok jungu kalong. Wat it ya kepertei ne yaki ki badon ha kepertei. Lada uno it ya kepertei kajing it jong kpa
kamdon jaka hau. Namar baro kibadon hakapertei. Kajing kwa jong kado kibabakala. Kajing kwa jong kikmat kibabakala. Par kajing ro ha kajing don jing em. Nana kajing trang ya kajing don jing em. Kim day na ukpa hari ki day na kapertei. Par kapertei berbaro kajing kwa jong ka. Kadang ya sya kajing yap no. Henry uno ubale ya kamon ublei unne. Pat sengap kuno kasiti jong uya anis apostol ka ong. Kan pule na kabanta jong pi. Hey, what it ya kapertei ne ki badon ha kapertei. Lada uno it ya kapertei kajing it ublei kamdon jaka hauta. Nababaro kabadon ha kapertei kalong kajing ku abrai ka do, kajing ku abrai ki khmat, par kajing sarong kajing im. Kene baro kamlong na ukpa henrei tang na kapertei. Kapertei kan jano, par kajing ku abrai jong karu. Henrei uta ubale ya kamon jublei un im du junom. Citi benikong Yohanes Apostol kalong kaba ar dekat katsan hadu katnyo. Hatu kajing tho Yohanes Apostol hakajing tho hakane kajing tho ulak kedeu lai jat kajing kwa kipas seni ulene concupiscence kajing brai yani jor ya kajing tho tengini jor jong kajing tho jong Yohanes Apostol kasiti benikong jong Yohanes Apostol long kapa ar kot katsan hadu kanriu bat yak keba lapen shoy yaka im banbu yaka jingkwa baken japertei syakmat banyak ke jingit ya ublei kapor bakalarai ban sim bat bam ya uso na uding ya ubala mana lena la adong ha Genesis lai dekat iway hadu andriu bila aru ban page na Catechism of the Catholic Church nomor laispa hinyo laispa prapundriu arajar sanspa khatsau hadu khandriu. Tungin yan nujor ngine peje kini ki artli jing pule kata siti benikong Yohanes long ba ar khat khatsan bat khandriu bat Genesis lai iwe du andriu. Tuan na kaliang jong ka siti jong Yohanes la thok kumne lada uno ui ya kapertei ka jing e jublei kamdon jaka hauta. Di nababaro kabadon hakapertei kajing it jublei kadi banwan shwa bat kamdei bandon yaka jing ya persya bat kajing it kabadon hakapertei maka jing jublei kamdei ban yalong ya persya bat kajing it kabadon hakapertei natana ka Genesis lai ya kaba usoitan ulong sya ublei wong pimdei ban bam na uno uding hakakper nangta in pai biang syakane ka siti jong Yohanes kalong kajing kwa brai kabaar nangta kabaar na kitab Genesis lato kakentei kala yu ba utau uding ulalong ubabha ban bam ta hasiti Yohanes kajing kwa brai kabalai kajing ku abrai ki khmat bat ha Genesis isya mekine kitin ba upen sngau bha ya ki khmat nata basau kajing sarong kajing im kajing sarong jong kajing im ha kajing yo ya kata ka ba la adong da ublei ha kitab Genesis bat ong ba bat ubala ban penstat tikini pila ban ni jor ya kini sapu dek pule biang ini jor sadalade nda pita sangap ya kini ke video ya kini ki arteli ki jintho ke siti bani kong Yohanes Apostol long ke baar kot katsan bat khandriu bat Genesis long lai kot iway hadun riu bat ini jor kini ki arteli ini jor kini ki arteli ban sungutu ya ke ba jia hang tu bat ke ba uong lene ulah tho u Yohanes Apostol
Kajing bishar hapadang ke ai ke babaha na ke bantau breu but ke ai ke basniu kadai ka hok ke jumblay. It's God prerogatives. Na ke bantau Adam bat ke im ban kini ya kata ke jing tip kalong ban persya ya ka bor bat ke jing long sim jumblay lene so God's sovereignty halor ubreu. Tu ubreu umde banyak yelek banyak kini ya ka badai ke banta ke jumblay. Kejingele persya hakabaya kun ya kabor ublay kalong kaju kapop kaba usaitan ulale hakajing tenju ya kamon balai lot lene free will hakajingele persya jong ki angel ya ki bangi sem ha kitab jing pen paul long kaba khat ar kot lai adu saw nyau adu kendai dilese kan baha batkan syai si sendon lada ngapule ya kenika kitab jing pen pau kalau nong kaba khat ar kalau nong kaba khat ar ke dekat kaba lai bat saw nyau hadu kendai dekat lai du saw ong kumne te lapau ka wei pat kadak hasahit beneng uyak jakor ubahe usaw kum keding udan nyau kli bat si pau reng halor ki kli jong u ladon nyau teli ki pansngat dau tudong jong u rasar ya ka sibenta na ka lai benta jong ki klur hasahid beneng balula penno arsut ya ki syaka pertai uyak jokor ula yang hakmat kata ka kentai kepala jan kha kun banyo bamdu ya ikun jongka enda kalakha nata dekat niau adu kendai nata lakhi tik kathama habneng Mikael bat ki angel jungu kila yale thama persya ya uta uyak jokor bat ki angel jungu kila yale tinge hari kila syaram bat kila du ya laka jaka habneng ya uyak jokor bakrau usain kulong ya balakot uksui bat usoitan ubasyukor ya kaperthai bara lasyap no arsut syakaperthai lambat ki angel jungu kene ke ba ngi sngau nakanika kitab jing pen pa long bakhatar kot lai du saw pat nyau hadu kendai hakajing keno persya ya usim boman jong ke Babylon ya ubalakot usembai jong pseng la ai hauru ki pop jing yelek persya jong soitan tumur une usim ru ulong ubayelek persya ya ublei desa pule ya kene na kitab Isaya long kaba khat saw lene kum ke jing pen kudru ya kene ga video ngilawan pule lang ya kene dekat kalau nong kaba khat saw dekat khat ar hadu khat saw ngene pule lang ngan pule manganang ne dakumne pi hapding na sahid beneng ko lurshai ko kun ka step lurshai hangne kamot usim jong ka Babylon dakumne lalenget ya pi hakando ya pi ubalapen klem ya ki jaj benrio pi ubay jumudur hapod onut lajong ngan sakiu syadu sahid beneng jaj shaneng ki klur ublay ngan pinyeng yala kaket ngan syong halor ulum bayakendu ki blay kop syapang syate ngan kiu syapalat kilo ngan penlong yalade kum ubah klitam di ladangi ru ngilek kum ta kubalek ndo usim klempep ngin sa syak penok arsut kum bala syak penok u angel ubayelek persya ya ublay di konmen kepara ngi senge swakat tu ngin saya peteng biang ha ka kelas ke bansawan kan long syapang kumno ublay ukwa nakabanta ubriu kumno ublay ukwa nakabanta ubriu di ya sam yakini kijing batai na khabay day bat kanika jing pule ya ka Bible bat kanang ba kiweru kinyo ya kajing sengau tu di
bangin nang kam sutu yak ege ba ublei ulale na kabantai jongi di ngin sa pengi penkut ya katu kicing pule na isaya khat aru khat sau bat ha kelas ban sawan ru ngin sa peteng na katuhi ban saya sa khamat ki kita kijing kop kijing sarong jong une usim tingin ya pek yakine marki jingle man ki ba tho ka bible ko ma tho upolus apostol sekinong korin baki dei kijing tho ki badon ha ka jutang ka barim ki dei ki ba yarap engi ban hikai ban yo ji hikai bangin omle kumbaki lale te kumba une usim babilon ulale pangiru ngin omle tingin sepe jakata ha ka kelas ke ban sawan tak ada kata kapor tu try on ngai don kat bat pi tu try on kerku ya pi tu try on penla ya pi ba pin long kumbalong adam bat ka im ne unus im jung ka babilon ban ya le persya ya ublei ribangin ya treilang berbor rengkat bat kamon ke jung blei bangin yo ya kabor jung men sim bakut abangi la pediang ya ka baptisma ba mensim jung blei un pensyai ke jumut jungi bangin tip tu ya kamon ke jung blei para bangin la tip ya kamon jung blei bangin kongo ya kata kamon ke jung blei namari ke ek blei ule na kabantai jungi baro kalong kababaha tu try unira bengi iwe pa iwe kulisibun ya kapor jong pi